Balay ublay uthau yo brio. Utrai lo thau khnang ya ki e bro na mantai la de ka probab khan rio ka ko saw. Ya way bro bala khot da ka kerteng jonga bat hanga la penlong na ka benta ka buron jonga ngala thau dur yo shisha kai ngala penlong yo tab isaya long saw pulai ka khot ma nya. Shisha ublay lo thau yo brio na bantai la de hi ba unya ro ba dia lap ya kerteng ka jong lai. Kamamut ubriu wahaban syakri tang yu blay tang yau hi. Om ban treshi tom ban yo yak perthai barok away. Handrai ka banung kong ngi haban wat shwai ka hima badi ka hok chungu. Bat balay ublay uthau briu hak perthai. Ka bakong san kalong ba un yo yak kren yo yak hana. Ublay utenju khnang ya ubriu. Kanang ba ubriu un pai shau blay ba un ya kren ya kana ba blay. Kata ka ba ublay sungub hai. Ublay kwa ya ubriu ba un sungab jar un le banang ba start la de ya la de. Ublay wong ko khon. Probab nang balai khot san hanun riu. Shania how tried like a donut bro baro. Wat nyaw laga jong ka jing simpang baro kalan ti to pla how try te un pen bet je kalan dia jong me hawang apet je kana ka khot ublay uyo i tip bangi don ka jing ya Henry la dangi shoes ngap jar klam da pen pau klam da ya tu how ublay ru un ngap jar ublay ong namar pimsha skore ngan reki habawan lap ka jing jar ya pi probab kadau ka jing duai kalong ka jing kren habdang riu bad ublay haba ublay udah kwa engi bang ni kren bad u haba jisu wan shak perthai ka jing im jung kalong u im singi ban ya kren balok pa ba habdang lah ba kemen haba susi te kum tangi ki briu kan mentoy ayu kehnya kat ujisu ubanala dehi yo ek bor man pen khia ki bapang basitom man pen im ki bala ya bro udang penut ya ke bor ka sor ban ang syau blai man ke bor tementa tongin persyang katla kan yai pengin wan hajan jong blai ujisu da kwa engi uong tuan hanga barok pi kiba kia bak kajingkit dengan penjam ya pi Matius Karwe Arpra halor gane ke benta bau jisu ubau blai ukwa yangi bangin wan syau bangin wan ya syong pengat banyak keren ya kana syapang bi kam kijam kumno ban penroy bat penyar ke hima jung hang ne ha perthai teo jisu lo ong to shim ya kalengkor to hikai ro nanga na banga walu